Trinamool Congress ha ka sngi Balang ka la ïoh ban pdiang burom ïa ki phew ngut ki nongïalam jong ka Block Congress Mawsynram kiba la resign lut na ka party hadien ba u MLA jong ki u Bah H.M. Shangpliang u la leit ban ïasoh noh bad katei ka party. Ïa kitei ki nongïalam kiba dei na ki unit bapher bapher jong ka constituency la wan ban pdiang burom hi da u MLA ka thaiñ ha ka jingïalang kaba la long ha Mawsynram. Kiba bun ki nongkren ha katei ka jingïalang ki la pynpaw ba ka jingwan ïasoh jong ki sha ka TMC ka long tang ka jingkylliang ïa ka sopti, namar ki nong Mawsynram hi ki peit ïa ka rukom treikam jong u briew, ym dei eh ïa ka party. Burom kane baroh ka dei ka file kaba ngi la buh na ka bynta baroh ki nongkitkam jong ka block bad ki leader jong ngi kiba la don mynta ka sngi. Ngi la ïoh ban resign na ka party kaba rim bad ba ngi la ïa ïeng ruh ryngkat bad ngi khliap ruh ïa ka lama jong ka party kaba rim da ka jingmynjur lang ba ngin pynïasoh bad ngin bud ïa phi kum u MLA ba don burom jong ngi ha ka kyrteng jong ka AIDC. Te mynta ngam don, kita ka dei ka report kaba nga pynshai ha khmat jong phi, nga trai ka la biang. Bad mynta ka kynti ha kane ka jingïalang kaba nyngkong ka jong ngi ha kane ka por ha ka kyrteng jong ka AIDC, ngin aiti noh ïa kane ka jingïalang ha i MLA ba don burom jong ngi ba in sa leh ïa kaba donkam. Ngin ïa ïeng lang baroh bad mynta ngin ïa shimti ïa kane ka lama kaba thymmai bad kane ka lama kaba thymmai kan long ka dak ïa phi bad ïa nga ba ngin ïaid ha ka lynti kaba thymmai naduh kane ka khyllipmat haduh ba ngin da leit sha ka election. Bad ha kane ka election kaban wan 2023, ka symbol, ka dak, ka shin bad ka lama kan long da kane kaba thymmai kaba nga ngan sa pyni ha khmat jong phi. Bad nga la wanrah katto katne tylli ki lama, ngan shu sam tang ïa phi katto katne ngut ba phin sngewbha ba phin ïarah sha ki area. Te ngi trai ngi don kumba 10 tylli ki area, nga ngeit ngi don pat poi bun ki lama na Kolkata, kat kiba la poi ngi la shu sam markhyndiat ïa ngi ki MLA. Te mynta ka sngi ngan rah ïa kane ka lama ban pynpaw kum ka dak ba ngi baroh ngi la poi ha kane ka party thymmai All India Trinamool Congress, bad nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïa thap kti ha kata ka por. Balang, balang, balang. Te nga ai khublei ïa ki longkmie kiba ïadon ryngkat bad ngi, kiba long ki mahila jong ngi, ïa ki riew rangbah baroh kiba la poi ha kane ka jaka, ki youth, ki samla kiba la pynlait ïa ka por kaba kordor ban ïadon bynta, ban ïashim bynta lang bad ngi ha kane ka jingïalang. Nga ai khublei kyrpang ïa kito ki paralok kiba la wan na jngai bha, kiba la wan naduh ki thaiñ border, ki paralok Garo, ki paralok na kiwei ki, na poh Sonatola, nangta kumta ter ter. Bad ïa phi na ki paralok kiba na kine ki thaiñ lum jong ngi. Nga sngewkmen shisha mynta sngi ba nga ïoh ïa kane ka lad ban ïadon ryngkat bad phi ha ine i por iba khyndiat kiba nga phah lum ïa kane ka jingïalang mynta sngi. Nga la ïoh ban ïadon ryngkat bad phi, khamtam eh ba ngan pynshai ïa ki bun kiei kiei kiba ngi sngew donkam ba ngin pynshai ha kane ka sngi. Ha kaba nyngkong eh, haba ngi phai ha kito ki sngi kiba ngi la pynlong ïa ki jingïalang, ha ka 26 tarik nyngkong, ha kane u bnai November dang shen, haba ngi la pynlong ka jingïalang kaba heh bha hangtei hapoh Rit Mawksir. La don palat 200 300 ngut ki briew ba la wan, bad ngi la pyntip bad pynshai paidbah ïa ki ba ngi la mih na ka party Congress bad ngi la join ïa ka party All India Trinamool Congress. Bad nga la ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh na ki baroh ki paralok, da ki riew rangbah, ki longkmie baroh kiba wan ha katu ka sngi. Bad da ka jingai ka jingkyrshan bad ka jingkyrkhu jong ki leader baroh jong kane ka block, ngi la ïaid shakhmat. Bad hadien katu nga shu kwah ban ïathuh khana khyndiat ba ha ka 29 tarik nga la wan sha Kolkata. Baroh 12 ngut ki MLA ngi la wan sha Kolkata bad ngi la ïakynduh ïa ka Mamata Banerjee kaba long ka president jong ka All India, ka nongïalam jong ka All India Trinamool Congress, bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong kane ka party hapoh Kolkata. Nga sngewtynnat ba ngan ïathuh ïa phi ïa ki kyntien kaba ka ong, ka ong ba ngin ym kwah ban tuklar ïa kano kano ka kam kaba phi sngew dei ba phin leh hapoh ka jylla jong phi. Ngin ïa kyrshan ïa ki jingeh ki jong phi, ngin ïarap ïa phi bad ngin ïai don ryngkat bad phi ha kano kano ka khyllipmat, ha kano kano ka por kaba phi ki nong Meghalaya phi sngewdonkam ïa ka jingïarap jong ngi. Ki ïaleit pynbeit ma phi, ïalum ïalang ma phi ha kano ka dur ba phi kwah ba phin pynïaid ïa kane ka party hapoh ka jylla jong phi, ka shong ha ka mon jong phi. Kita ki long ki kyntien jong ka. Hynrei kynmaw, ka ong, hynrei kynmaw tang kawei, ba sngewbha ba phin ïa don ban bud ïa ka discipline. Kata ki long ki kyntien kiba shongkhia haduh katta katta ba kane ka party Trinamool Congress ka dei ka party kaba ka Mamata Banerjee ka la ai ïa ka bor ha kti jong ngi ki nongïalam jong ka Trinamool Congress hapoh ka jylla jong ngi ban pynïaid ïa ki kam katkum ka riti ka dustur jong ngi. Kata ka mut ba yn ym don kano kano ka jingtuklar, yn ym don kano kano ka jingpynïaid kaban na shalyndet lane kaban wan na shabar. Kata ka long ka jingitynnad ïa kane ka party. Ynda ngin nujor ïa ki party kiwei kiwei, la ngin ong ïa ka Congress ne la ngin ong ïa kiwei ki party, National Party, ban leh ïa kano kano ka kam ruh, ka mut ngi hap ban kynjoh shuwa sha ka High Command, ki ong, ka mut sha Delhi. Peit hapoh ka party Congress, la shim por palat ar snem tang ban thung ïa u party president hapoh ka state jong ngi. Namar balei? Ka daw ka long ba ki kot ki sla, ki shithi jong ngi baroh khoit ki sahkut sha Delhi. Ka Sonia Gandhi ruh kam lah ban shim rai, u Rahul Gandhi ruh um shim ïa kano kano ka rai. Ka shu lyngngai ka kam. Te kata ka wanrah ka jingpynthut ha ka jingpynïaid ïa ki rukom hapoh ka state jong ngi. Dei namar kata ka daw ba bunsien ha ka por ba ngi dang don ha ka party Congress, ka wanrah ka jinglynga, ka jingpisa hapdeng jong ngi ki MLA Congress. Haduh ngim banse ba ngi baroh ki MLA Congress ngi da thoh da ka shithi sha ka Sonia Gandhi ba ka dei ba kan thung noh ïa u president. Te ha kane ka party mynta kaba ngi don, ka Mamata Banerjee ka la ai ïa kata ka bor ha ngi ba to ïaleh ma phi ïa kano kano ka kam kaba phi sngew dei ban leh hapoh ka jylla jong phi. Hynrei da kynmaw tang kawei, ba phin ïaid da ka akor, ba phin don ka discipline. Te tang kata. Kaei kata ka jingmut? Ka jingmut ka long ba ngi ngin synshar katkum ka mon sngewbha jong ngi bad ka rukom bad ha ka riti ka dustur jong ngi. Kata ka long kaba ngi sngewkmen eh shisha ba ngin don ha kum kane ka party kaba ai ha ngi ïa kata ka mon sngewbha ba ngin ïaid, ba ngin trei, ba ngin pyrkhat ba kumno ngin wanrah ïa ka development ïa u duk u suk. Ngim da donkam ba ngin leit ban wad lane ban pan ïa ka bor lane ka permission nangno re nangno ban ong ba kumno ngin leh kane ka scheme ne kumno ba ngin pynïaid ïa kine ki kam ban wanrah ïa ki development ïa bynta ki duk ki suk jong ngi. Ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga sngew ba ngan ai khublei kyrpang ïa phi ba nga sngewthuh ha kine ki sngi ki taïew ba la dep, ka la don ka jingtynjuh kaba shyrkhei ïa ki leader jong ngi. Ka la don ka jingtyrwa kaba shyrkhei ïa kine ki leader jong ngi ba ong ba dei ban mih noh na ka party Congress, ba dei ban mih noh na ngi nangne na ka seng jong ngi kumba ngi don bad ban leit sha ka party Congress ba kin ïoh de ïa kita ki shuki kiba heh ha kata ka party Congress. Ki don ki rangbah hangne kiba lah ban sakhi ïa kata. Hynrei nga sngew ba ngan ai khublei kyrpang ïa kine ki riew rangbah, ïa ki longkmie ruh kumjuh ki shah tyrwa. Hynrei nga ai khublei ïa phi ba phi la pyni ïa ka jinglong rangbah jong phi, phi la pyni ïa kata ka jingshaniah ka jong phi ïa ka kam, bad khamtam eh phi la pyni ïa kata ka jingshaniah ha ka jingïadei shimet bad nga kum u nongïalam jong phi. Kata ka long kaba nga sngew ba nga dei ban ai khublei kyrpang eh ïa kito ki riew rangbah, ïa ki longkmie kiba la shah ban shah phone jan man ka sngi. Don uwei u rangbah uba ïoh san san tylli ki phone call ha kawei ka sngi bad ka jingtyrwa kaba shyrkhei ban ong, to wan don noh bad ngi, wat nym bud ïa u Bah Shangpliang. Shim kane ka jingai jong ngi, ka jingai sngewbha. Te kat kita kiei kiei baroh ki long shisha kiba la pyneh ïa ka mynsiem jong ki rangbah jong ngi ban ong em, shisien ba ngi la don bad u Bah Shangpliang, ngin ym kwah ba ngin phai shawei shawei namar balei ngi sngewthuh ba haba ngi bud ha uno uno u nongïalam uba skhem ka jingmut ka jingpyrkhat, ki kam ki ïaid beit, ki ïaid ryntih. Te ngi ngeit ba ha ki sngi ki ban wan ngi nang ïaid shakhmat ha kane ka lynti ïaid jong ngi. Ngi sngewthuh ba kin sa don ki eriong, ngi sngewthuh kin sa don kita kiba ar lympung, hynrei ngin leh kumno? Ngi hap ïaid, ngin ïa don ryngkat bad tylli bad ma ngi, tylli ba ngi ïeng. Namar balei? Ki kam shakhmat kiba dang bun ba ngi dei ban trei. Mynta sa tang shi snem ar bnai tang ba ngin ïoh ba ngin leit sha ka election. Ngi sngewthuh ba u paidbah u don bad ngi. Ngi sngewthuh ba phi kum ki nongïalam phi don bad ngi. Ngi sngewskhem bad ngi sngewkmen shisha ba phi pyni ïa ka dak, kata ka dak jong ka jingtylli. Ka dak jong ka jingïatylli ka don. Dei namar kata ka daw ngi sngewskhem ba ngi ïaid ïa kane ka lynti. Nga sngewkmen hapoh mynsiem haba ki ong ki leader jong nga ba nga la ju ïohsngew nangne nangtai ki ong, ngim lei lei ngi. Wat la da rung ha kano kano party, haba ngi ong ngi bud ïa u Bah Shangpliang, ngin don beit bad u Bah Shangpliang. Kata ka long ka jingïeit kaba phi pyni ïa ka dak ka jong phi kaba nga ngam lah ba ngan siew kylliang ïa phi. Ngam lah ba ngan siew kylliang shisha. Nga sngewkmen bad nga sngew ban ainguh ïa phi ïa kine ki kyntien ki jong phi kiba phi ong ba ngim bud re ka party, ngi bud ïa u briew. Te namar kata paralok ba ïeit, nga sngew ba ngan tyrwa ha phi ba to ngin ïa ïaid ïa kane ka lynti kaba thymmai. Ba kham mynne phi baroh kumne phi la resign na ka party Congress. Bad mynta nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kumne kumba phi don ha kane ka party kaba thymmai, ka All India Trinamool Congress. Bad sa shiphang kumne, kum ka dak kaba ngi ngin rung syndon ha kane ka party. Ngi ngin sa shim ïa ki kyrteng jong phi, ba nga dei ba ngan submit ïa ka kyrteng jong phi baroh sha u State Party President jong ngi uba dei u Bah Charles Pyngrope.